Kubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong Hashwa baka Khasi Hills Autonomous District Council kan pa ya ka jing ai jingbut sya ka sorkar jilla hakabaya day bat ka jing terwa jong ka sorkar pedeng ban wanra ya ka jing penbait thamai haka kharnit ka bahan reu nagaliang jong kinong ilam ka Meghalaya Indigenous Tribal Constitutional Right Movement ka balalong ka kinhon jong kirang ba snong bat kiseng bhalang ba pher ha ka arpu sautri go bunai nailar arajar arpuai kila ya kendo kerpang ya Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council Ubatito Starwell Khan Banyakran Sani Halor ka Kintin Unrepresented Tribes bala penrung hagari ka jingpen bait thamma ya ka kharnet ka bahan reu ka bala aban kta ya ka pateng jong ki longdin harilom Khasi Hagajing yakren bat kilat pathai khubor General Secretary ka senjuk ki nong senshar ka bri u hnyau trap uba RL bla ulo ongru baka senjuk kalapan sngoru hakmat ye ki katto ka ne ki jing ai jingmut khnang baka district council kan dubla ban pha ka sarkar jilla hagajing yelang ka ban salong ha ka arpu santarik ubnai nailar arhajar arpuwai hai pori balungkot ngilaya phone ngilaya kendo para mangi mar hakbe debat kanit amendment yo ka 6 schedule Ngelaya lembah di snap bagi bot din ya ka ngelalik sedeli dikelawan ke parliamentary committee hang ni ha Shillong ru ho snap arja khat khandai aga arpo tarik yang December ba kasakut hadu mentah kata amendment yang 6 schedule ka flan ni Henry Kansan ni I haki la pathai ko ba chief minister jungi ulakhat ya baro laingut kisi am jong kilai tu di just council te baka meet ka public domain kam shai halor ke ai ka nong rem ba ukhat ki banyakran yingi ngisno bagi don ka benta ka bakra ku ti ngila bot din di snap mark amendment jong ka 6 schedule kam dei ka bawan sisian license sten sam snap sisian sam prosnam go bakalong mata ni ngila bot ong sisian serta bre kan ngin haplong kiba pikir kiba benia bha ban bishar bin po bin ba kanum bakala nabenta kalawai jong kiwei patang bahadin jongi kumta de kemensiam ke bakhyang ila phone ye ba titos khan bolong CM jong ga just council ba nakal yang ke jongi bangila yo I ko board ba lasai ka de deadline bo chief minister udo bo khat biang ni ngila phone I bat ngidaya wan kerki bangi kedua I mentah sini dikimat kiba kongsan hi bangi keran hangni kadai khamtam ya itu ikentin unrepresented tribe martu kakta yang ni Khasi Hills batha Garo Hills Kijenti Hills kimele kaba hakbedai bat ka number of seats batkan the number of seats dia kaniru haplong tu siar ha ndai ba nitsiak men to ho bala bon khabon kita ki MDC ki jongi Henry ngimpai permanru ba yo ni bakala yo haga jaka kita ki sit bengi krep khambon ndai shu di beri oleh jong banwan ya katar ni hap bapai ha ban ni ru haga jing start jongki ni kinom khmat ki jongi tingi la pau kita kalian ki jongi kabala hakbe day bat kanila para 12 EB barbaro shikata haki snam gebong shwa constitutional head of the state kata mot governor they mo uba ai asan jong bills joka this council Henry Kansan la mi ka jing pentela ba on ka san yo baik no president dari India dia kata ngingi kwa ban revert ban wanra biang ka syak ka ba kejulong original bahkan sa baik lembah governor ini ban asan giben jongka bas council am ni panchayati raj hi layer kwa he marba ngidon just council still ni but hapo kay niki North Eastern States ki jong ni don spokely ki ADCs berang don hado mata bat ikini ngi kwa pansa pan penne iki kumbuki julong bat ngila kwaru ban pensyahi ngila ikren himantan bat ki dis council ru ba ki dis council kan itu baik tang yaki borsno
บัดงี้ดกัมรูยากาตากะจิงอีโทบัดกะจิงเปิดกบอบัดฮักะจิงเอครันตันลาสโนโทบันกะเลียงกะจิกาวเซลกัมดังกะโนกะจิงสโงขอญอเนกะ objection เนกะเลียงจงกีมัดกะดิสกาวเซลกะดิกะทำไมกิจงอีกิดอร์บัสนอบัดกะสันัดงี้โนเซมันเลบนกีเซมกะบะแฟร์ที่กิดิหินดิสกาวเซลที่คันนี้คันแนบัดsutanat ba negaliang CM ong ba yakiri dorbas nong nakaliang jungi council long nila itho lupa phi ti ngim snow a lada ka state government ka nang pen kham khlan bor su ya phi da ka ba ka ru ka itho noi phi ti kita hi ki dei ki stand ki jungi nakaliang ka parliamentary committee ro ka ai ya kata ka cushion khandiat ka don ka time limit ban hak state government ban shime karai dia kata ngin se shong beng rengkat bat hadian ke jing ya kendo jong ki MDC bat ke government le sha ges ni ki MNE jong ni ngin se kendo yang se set ba ngin yok ban shong lang bat MNE bat MDC bat ki dot barsno halor kin ki shu ki dot barsno kum ka long apa ka bri hunyo tra ki dei ki kro ba khat do jong jai ban ri ku jong ni del ngi do ngi dam ki Dorbas nong jongi temot ngilakut hi kumrele.